Kasnong dan sat pra ka badan hasanda jong ka Roy Airport Riboy District ka pentep shapi ki try jaka ki badan jaka hapo put saudang ka dan sat pra bapin ngobha ban wan ya kenu ya ki noilam snong hakasi sat jan joka khat khandai 3 Julai arja arpusan nadu kapor khandai bejemen step bat ka je kenu kan long ha ka office urang ba snong hakarpat bapin wan ra ya jaka xerox copy jong ka duler jaka jong pi Kani kalong komisi benta ban bu bahai ya ka record hasnong khnang ban pensok lada dan kam hadien habur na ka benta ki jingte ba kambania sngo bha ban phone ha kini ki number khandai line riun nyo not khandai nyo iwe saw lane nyo not san not san pra but pra nyo lai pra san not nga orang ba snong jong ka snong dan pra ka snong ka badan hasanda bat ka Roy Airport ai kuble ya pibaro kita jaka dan jaka poka sinong dan umset pra kene kalong kecing pentip na kaliang ka dorbar sinong ba pinsung ba banwan ya kendo ya kinong ya lam sinong haka khat khandai terek mulai Julai al hajar al fusan nadu kapur khandai beje mistep seneng maka jaka kan long hapo office orang ba sinong haka te gasngi pinsung ba wan lalu ya ki jerok kopi jong ki dulir ki jong pi bat ya ka jingtip ko ba company philaban phone ha kini nomor phone malai harum kublai sibon